Ki khubor ka Batesi TV. La wanrah sha phi da ka Frank Motors. Booking open for the new Nexon. Visit Frank Motors or call 7045207973. Ka Umngi Winter Beach Festival ha ka 12 bad 13 tarik u January 2024, ha Dangar Balat, East Khasi Hills District. U Superintendent of Police West Khasi Hills District u la pyntip sha ki paidbah baroh ba u Bah Teiborlin Sangriang, 26 snem ka rta, uba dei u khun jong i Kong Shishtita Sangriang na ka shnong Nongbsah, kaba hap hapoh ka West Khasi Hills District, ba u la jah na la ïing naduh 2 tarik u Kyllalyngkot 2024. Bad katkum ka jingtip kaba la ïoh, la ong ba la ïohi khatduh ïa u ha ka 2 tarik u Kyllalyngkot 2024 ha DSW Upper Primary School, bad haduh mynta ym pat shym la lap dien ïa u. U Bah Teiborlin Sangriang uba don ïa ka snieh doh kaba dum, ka dur kaba pyllun, u shñiuh uba ïong, ka jingjrong kumba 4 phut 8 inchi, bad ha ka por ba u jah na la ïing u phong da ka T-shirt kaba lieh bad ka jacket kaba saw, ka patlun jean bad ka slipper kaba don ïa ki strap rong saw, khlieh rong ïong, bad u dei na ka jaitbynriew Khasi. Halor kane, u Superintendent of Police West Khasi Hills District u la pynmih ïa ka jingpyntip na ka bynta ban wad ïa u Bah Teiborlin Sangriang, bad lada don kino kino kiba ïohi ne kiba ïoh jingtip shaphang jong u, kin sngewbha ban pyntip sha ki police station kiba hajan eh jong ki. Bad na ka liang jong u Superintendent of Police West Khasi Hills District u la dep ruh ban pyntip sha baroh ki police station jong ka Meghalaya bad ki jylla kiba marjan na ka bynta ban wad ïa u Bah Teiborlin Sangriang.